kena babaro kishnong haka Southwest Council District ba pentre ke skim umbam umdi na Jal Jeevan Mission JJM kinyo yak umbam umdi ke bapaka haka arway terek unaiwing arjapsan u executive engineer ka PHE mau kerwan division ulahar jurep saya ka jing pentre yak ni ke skim hasnong jashar hadien bakatanat PHE kala dep IT haka VWSC hausnam arajar pulai haka ba la pentre haka jinglot ka ba supply lak tingka haka ni ka jingjurep nakaliang uba kinong basaw uba de executive engineer PHE Maukarwat division Southwest Council District ringkat uba Stephen Walang district project manager Jal Jeevan Mission JJM Southwest Council District lala baka jing pentre ka scheme JJM haka shnong jashar kala long ka bejap haka ba baro sanpu pratali ki long yeng ki school bat ki akan wadi center ki layo yak umbam umdi ke bapaka kumbala bha tang kata kashnong jashar kala yo ru yak jing itu kom ka har ghar Jal village ka badan paro ki long yeng long sem ki jaka jigai ki jaka sumar ki layo yak umbam umdi lingba kani ka scheme JJM na markata baro kini ya kaba nakaliang katanan rekam jong ka PHE Maukarwat division kladapan pentre ya kani ka scheme umbam umdi kumba labha kinong ilam shinong pat ki panpa kila penpau ke jingkublai kerpang yu Narendra Modi u menteri rang badu jong kari India u bala penyo ya kani ka scheme haka juga por kila ai kublai ru ya ka office u executive engineer PHE Maukarwat division kabla penbet penbiang ya ke jingdon kam baro haka biade bat ke jing bentre ya ke scheme da ka jingwan ai jong ka office JGM yangi ya kan ka ngi ngoba ka ba jing mentoy ka ba kraw yangi hapo jong kan ka shinong ka tau tam yangi kilong kemi ba ka pensuk yangi hakalet kawan hakakam ka jam namar menchua bangim paryo ya ka JGM PHE ngi haban ra ikitiar syadu syawa ban leksat nrai mentapat de kat nu ngis ngokumen bangiyo ya kan ka ba ngisuk kamtam hakapor lior ba ngimdon kamban ra ikitial kasuk ban ai ki udhor ban sajany ban satyar ban ai ki sentiu da kan ka ka ba wilayo napo ka JGM tangi dan po jong kani kasnong jesha te haka kerteng jong kasnong ngaku muskatri jong kasnong jesha ngasko ban ai kublai yaka sarkar India apo ka jalam jong Prime Minister Narendra Modi ji te barka juga por ang soban ai kublai ya ka PHE department jongka Maukarwat division lengba jong executive engineer isa ke nong sao te ngidon hangni ha snong jashar jongi manta ba banyakren namanta ka ni ka scheme jong ka JJM ngia tu menchwa ya ka story jong kani ka snong jongi apo kani ka snong jasha ba menchwa akapor ba ngakan mau por ba ngirang ya kena ka umbam umdi jongi hang ni kambiang ngidon tang sautli kipung umbam kiba ngihap syatong hap syara de kieu de kiborti nrei hadien apo ka jing pej jong ka PHE department ilayo ru ya ka scheme lengba ka PHE department warla kata ru ngidang kadang jencar bahayangi ka umbam umdi namar babelai ngidon teng umba hapo juga ke snong ngidon san pu prateli ki longjing nrei teng umbasan lan nriu teli ki platform tingi haban ya ap daki kenta ban yo ban riang dulan ban yo ya ka tang ka umbam umdi nrei menta nida sngu kemen sikade ya bat nida sngu bat nida sngu porto ya ka sarkar India hapo
jingalam lengba jongka nika PHE department jongka Mokorwat division jungi ya kaba menta nadu arjar aphuai ngilayo ban sanction ya kanika skim lengba ka JJM tementa kini kisan po prateli kilong yeng barok san po prateli kilong yeng ngilayo ya ka umbam umdi hapo ki yeng kisam berkadalong ka sukmen ka compare hapo jongka nika snong jungi namar ba ka bangiyo tang ka umbam umdi ka shat tiu nrei ngilayo ro ban sat tiar nama har kipor mensua hak dangi mud ban sat tiar ngihap mare syawa ngihap yara kitiar syawa ban sat ban kling nrei mentah pade ngila sat haki baranda haki tengkong jing jungi namar ba ka kala dap kala biang haman kilong jing sakata ro ngidon arteli ki lower primary school bat kawai ka upper primary kawai ka Dorbal Hall nang ta ki public toilet arteli kini ru kilabyang pura ka umbam kilabyang pura ka naga banta ka jing khoj jing suba jong ka snong ka thau te hakini ka por ngaskoban ai kuble karpang ya yasa ke nomsau executive engineer ibala shimkhia but ibala penjat ti ya kanika skim ya kaba ngilayo ban pendap hau arjar arpoar tanga po sistem bangilayo sanction te ngilayo ban pendap ro ya kanika skim ya kanika project lengba ka JJM Pasang na. Mga dia ka dalang do masilong nga kasinang jong ka dila ni polisiar te kabunong kong sungu yan nani jong bro jong sakar bugila pensan nani anga nani konik te ngabu kiri ai ni berendasi te jaka bun cindi tong la pot cindi ap melain la surok te sejencar ramai tengah sungu ini bukan elara umat cung la suk jong sajan jong chat jong tau kakak kelapa sugi ci te nga aku beli waya PSI bu kali Arab lam ta jong ci menduk masuk ka step ka basu ka bakmen ni PUA tengi don hang de ka school jong ka LP badru ngisngu e ka sarkar India deng ba jong ka ne ka scheme deng ba jong ka ne ka PHE bat deng ba jong ka ne ka scheme JJM tengi layo sibun kijing mentoy habaya phai bat ha kisnam ki bala dap bayim pat yo e ka ne ka deng ba ka ne ka scheme JJM te ka long ka bajan jar sisha ha ka badai bat ka jingnon kam ha school komiki khana school ada ka dei ka por bangi kwa ban penun kam ya ka te ngimpat yo ndrei ha kini kisnam la do bawan ka ne ka scheme jong ka ne ka JJM te ngila yo ban penun kam ya ka kam tam ha bai dei bat ka khana school kila yo pen kam hok eka bat ru kumju ha ka bai dei bat ka jing sa ti ha bai dei bat ka jing sa classroom kumjuru ha ka bai dei bat ka mid de mil te anda ha bala adaptes ikene ka umru long ka ba bet babyang bangin penon kam ya ka te ngidon ka jing sko shngan na kalyang chungi ka shnong chungi bangin penon kam ikene ka namar kolong ka pakhoj ka basuba ngadai ba ke nom song executive engineer jongka PHE Mokorwat division bat hakaju kapor member secretary jongka district water mission jongka southwest Khas Hills district ngadon hakane ka snong jasiar harut nong hakaba kadon kane ka wa bat ngidon hajrong jongka ne ka jingking kaba internet ia kaba nakaliang jong song jasiar kalayo ia ka mansna ia kane ka jingking hajrong jong kane ka wa ka internet but ngadon hakane ka por ringkat bat I secretary jong ka snong jasiar ibade ru I secretary jong ka BWSC bat kumjuru ngidon hangne ringkat bat kini ki long kami ki riurang ba ki kon samla bat kumjuru ringkat bat iba Steven Walang ibadai I DPMU jong ka JJM jong ka Southwest Khas Hills district na kaliang jungi kong ka PHE department ni penpau ia kajing sengu ka bakrau kamtam na kaliang jong pi
kinong snong jong kan ka chong jasiar balengba jong ka jing Penteri Kam ya kan ka skim JJM ngadu ka basdang lengba jong ka jing trilang ka jongki ngelala ya kaban Penteri Bha ya kan ka skim kumne kumba kalong kumban yetu EP ba ya kan ka skim layo sanction hausnem arhajar arpau haubnai Desember hendrai layo ban Penteri Kam pat ya kan ka skim nadu snem arhajar arhuwe ban ngilayo ban complete ya kan ka skim hausnem arhajar arhuar bat hak wede bat ban sudep ya kabil jong kontraktor ya kaba nakaliang jong kabil si kala shania hi ya kan pendep ya kan ka kam baro hapo jong kan ka snong ngilayo kum ka office ban sudep ya kabil jong ni kontraktor hau nai Agos jong ka snam arhajar arhulai kan ka snong kalayo ya kata ka nam kaba lakhot kum ka har karjal village lani ka snong ha kaba paro kilong yung sem kibadon hapo jong kan ka snong jasiar kilayo ya ka umbam di kababit kababiang haman la kitluying omtang bakiyo haman la kitluying rei layo ru ban penbit penbiang ya ka umbam di ha ki artli ki lower primary school kawai ka upper primary school bat kumjuru nakabenta ka ying snong kabadon ha kan ka snong jasiar te habang ilayo ya kaban complete ban handover ya kan ka skim hangne po snong jasiar ha ka snam arhajar arhulai te mentapat ngiwan ban pej kumno ka jinglong jong kan ka ya ka ba nakaliang jong ka PCE layo ban pendep nadu snam arhajar arhulai habang iwan mentah ka singi ngilap ba hado mentah ka singiru kini ki longi sembaro ki badon hakane ka snong kumba ki lapen pau hakane kapor kumta kalong kumtahi hakaba kilayo ya ka umbam di kabapit kababiang kabapahu sisa arso kenta hakaba kilayo ya ka umbam di kababiang ha habaro ki longi sem hakin habaro arso kenta te kalalong sya kajing kemen kabakrau kabang layo ya kaban Penteri Kam ya kane ka skim Jal Jivan Mission bat kalalong sya kajing kerku kabakrau na kabenta kinong snong kibadon ha kane ka snong jasiar bat kawai kaba ngisu tenat habang yo ban kren yo sekretari jong ka snong rengkat bat kini ki longmi jong kane ka snong ha kaba nakaliang khamtam nakaliang jong ki longmi ya kaba nakaliang jong ka vilusi kilajet sangut napdeng jong ki banlong kinong tes ya ko kilayoro ya kaban lek training hapo ka office jong hapo office mau kurat PhD division miladep ai training ki ban kilayo ya ka training ka babiang kilayo ya ka tiar ka field testing kit ban tes ka bat kilawan ra po snong ban ngiso tenat ban tip ba kini ki sangut kilong mi ki balajet nakaliang jong ka snong ki tes borobor ya ka bat haba ki tes ka ka report ka bang ngiyo na ki kalong bahkan ka kaba ki panon kam kiyo haki ying kisem kiyo haki school kilong kibabit kilong kibasingan kimdon jingma ya ka kot ka kia bad le se day na kan ka daw ban ngi ba nadu bang layo ya kan ka skim hangni apo jesian ngi ba khamdunaru kan ka jingpang ka biadai bat ka umbam di lane kata ka waterborne diseases tenamar katang isngo ya kaban penpau ya kajing ngungu ka bakrau na kamta jong kan ka snong hne jesiar baleng ba jong kajing trilang ka jongki ngilala ya kaban penwandur ngilala ya kaban Penteri Kam ya kan ka skim bat kan ka skim Jal Jivan Mission hapo kan ka snong jesiar kalalong sya ka skim kabajop bat kalalong sya ka skim kabala sisa ban ay ya kata kajing sakri ka bakodor na kabenta jong kini kinong snong jong kan ka snong hi paro kawe